ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MLA ka Motion Road constituency uba Methodius Dekar. Habakren hakajinya langkan mau buram ya kalengko sengiyap jong uba Hoping Stone lengdo. Halangpi ulaong baka jingpen baik puot na kabenta kalangpi kandai ka jingpen urlong ya ka jing angnot umaid Hoping. Ulaong ru bakum MLA ubadon lang haga Regional Committee jong ka jing ya pen baik puot na kabenta ka West Khasi Hills District. Uya kren bat pen i sya ka Sarkar Assam ya kisnong haga tain langpi ki bandai hapo upot usam jong ka Meghalaya. Shushu ulaong ru ba lese onom la akot kat gerinyeng jong uba Hoping. Henry un persyang ban bot den ya ki den jat jong utei unong yalam ka party. Bat lada omla ban yo lut kat ka balatmu. Henry ya ki bala ban yo kan penhun ya ki pai ba nong syong snong ka tain. Bat ka jela kamtam ya uniu rang ba ubala khlat no. Keladon ke Regional Committee kumba keladon ikini ke sorkar kebaladam mentarung inadon ke Regional Committee. Bat ngarung ade way na ki member jong ke Regional Committee jong ke West Khasi Hills. Sejantia Hills ngidon lagi jong ki member, hapo West Khasi Hills ngide lagi don lagi jong ki member. Bana kaliang jong presiden bat kino kit kam jong ke parti ru kiadon lang rengkat ban ngah ki por bengilen sya kini ki meeting kini ki Regional Committee. Te ban pen angnut ban pen urlong ye kini ki jing angnut jong uri urang ba. Ban pen urlong ye kini ki jing angnut jong ke parti. Nagaliang jong ka sarkar nginang yai budin bat nagaliang jong ka sarkar kini ki por ki baladam ngilayo ban penlong arsin ye ki meeting ki bade ka Regional Committee ki bade pej ya kanika langpi sektor. Kawai ke ba ka meeting ke bangilet ki ngilet Asam kodan bade kawai ke meeting ke ba ki nong yalam ke sarkar ki riurang ba nang ka sarkar Asam ki lawan hangte po Shillong ban banyak kren bat ngi banyak kren sepang ka jinga penben ya une uput usam ke bade jong ka langpi sektor. Pat ngangai skema kini kisi bansawan se kadin katu kanan tiyo kumbong presiden ngin seyo bangin wan sikan di gajaka bat bangin yo ban final no lani ban penbet no ya uta uput usam ubadang sakut hadu kat kini kisi. Bat ngangai skem habang ngile ikini ki bara ngangai skem ba ngin yo ban pen urlong ya kacing angnut jong une ure urang ba ubala tresitom hasilenter kini kisi. Bat ngangai skem wala dangi ong ba im don shu akne ka sa partai klese kamet ka jungi kam don shu angne sa partai handai kamen sim ka jungi ngangai kan don hangne rengkat bat kasakhilang ya kani kasni ngi kum ki nong kum kita ki kun persa ka jungi lani ki pateng ka jungi lese kum oi kom badang ngeu nom la ban kot kat ta kalong reniang ka jungi nginom la lese ban poi kat kata ka jing sothu ka jungi handai ngin persang kat badon la ibuit la ibor ban but ikidin jat ki jong i ban nginya persyang banginya kren nagaliang jo ka sarkar Asam kala kren ni kini kiput bakadai na du nang ta kita kisnong ki jongki ngila nang ya kren ki ba em kini kisnong ki bahapa po ka Meghalaya tingem dei bangi shuya ai kumbale sigi bubun ki boang ba kila shuya ai kini ki pateng ki bamenta ki klet shu ki kila klet ya kita ki nongrim jo ki men barim kila shu IT no sa sarkar Asam klem da yang halor kinongrim ndai nagaliang gujongi ki badan hakte ka komiti ngiyasaj na kapor sa kapor ban nyepen ini na kapor sa kapor bakini ki benta ki bahap po ka Meghalaya te baragani ka singi ka banginya penben wala da ngimla lese banyo kat ka ba ngithuru ndai ngangech kem ba kita ki benta ki bangila banyo bat banginyo ban penbiang no yo pur usam kan penhun mensim ya pi kinong syong sinong hangne kan penhun mensim ya barok kinong syong sinong jong ka jela Meghalaya bat kan penhun mensim ru ngangai ya une u reurang ba u klawat jong kari bat kajat bereu ibala tre sistem